Kawei ka samla na ka shnong Mynthlu, kaba hap hapoh ka shnong Laphet, East Jaintia Hills, ka la pynpaw ka jingsngewsih na ka jingshah thok pisa haduh 1,30,000 ha uwei u briew uba la ai kyrteng ïa lade ha Facebook da u Dakermi Shadap bad u Kes Shadap. Katkum ka jingïathuh katei ka samla ka bym shym la kwah ban pynpaw kyrteng, ba utei u briew u la kular ban ai kam sorkar bad uba kam ruh ïa lade ba u trei kum u shipai. Hynrei ka la ïathuh ba haduh mynta la 10 bnai, haba ka la pyrshang ban phone, pynban wat u number phone jong ka ruh u la block noh. Kane ka samla ka la pyni ruh ïa ka dur ba u Dakermi Shadap u la buh ha Facebook ha ki riam shipai. Kane ka samla ka la pyntip noh ha u samla Lamdame Shangpliang ban pan jingïarap, ha kaba u Lamdame u la ai por ïa utei u briew hapoh shi taïew ban pynphai ïa ka pisa, lym kumta un leit ban ujor sha ki pulit. Pynpaw ïa ka jingsngewsih na liang jong nga, neibhah em u briew uba tyrwa ïa nga da i kam sorkar. Ne da katu da lai por da 10 bnai. Ba ym ïoh phone de u, ïa de u, ym chem de u kat shu em de, ba ki da toh itei por u ïa kut ïa nga utei u briew. Te poisa leh da bam u 1,30,000. I pyrtuit jong u toh u Ker Shadap, te i pyrtuit trei ym u tip. Tang da u chong sa u da ong u chong hoi. Te da pan jingïarap da u Lamdame shuwa. Te ban kong hi nga pynpaw da ka jingsngewtrem jong u briew. Bad sa kawei ruh nga kyrpad ba ïa ki paidbah kiba lehse ïa ki don kiba ïohi ïa u briew ban sngewbha bad ïa u ruh kumjuh nga ai por ïa u hapoh shi taïew ban wan pyndep bad ban siew ïa ka pisa jong kane ka, jong kane i kong mo ba la shah thok. Te nga kyntiew ïa u hapoh shi taïew ngan ai por ïa u ban wan siew ïa kane ka pisa jong kane i kong ryngkat ki kot ki sla ba u la shim. Te na ka liang ka jong nga hi nga buh jingkyntu sha baroh ki khun samla kiba don hapoh Khasi Jaiñtia. Shuwa ba phin shah pynngop ïa kano kano ka kam shukor kam thok khamtam ïa ki kam sorkar, te phi dei ban wad shuwa ïa ka jingshisha. Namar ba mynta phi mih ki khubor thok. Te kumta na ka liang ka jong nga hi kumba nga ju ïasaid na ka por sha ka por mynta ki briew bad nga shim ïa kane ka lad ban kyrpad ïa ki briew. Lada don kino kino kiba ïohi ne ba shem ïa u briew ba kin sngewbha ban ai jingtip ïa nga lyngba ka Facebook account jong nga. Bad sa kawei ruh nga buh ka jingkyrpad ïa kiwei pat ki paradoh parasnam. Lehse ki la don kiba shah thok kyrteng ha u ruh ngam lah ban tip ïa kata. Tangba katkum ka jingtip ba nga la ïoh na ine i kong mynta i ong ba i la shim pisa haduh 1,30,000 ma u kular ban ai kam peon. Te bad sa kawei ruh u khyllem phai shuh sha ki. Te ki la phone ruh um long phone shuh. Te hadien nangto pat de bad ki ithuh ba u la ïa wan teng shisien bad u hadien ba u la dep shim ïa kata ka pisa 1,30,000 bad u kular ruh ban ai ïa kata ka kam tang katto katne bnai. Hynrei mynta la ïaid 10 bnai ei ki ong ba u khyllem phai shuh bad phone ruh um long phone shuh, bad sa kawei ruh ki message ruh um long shuh. Te na ka liang jong nga hi nga buh ïa kane ha khmat duh ba ngam tip u don shaei hynrei nga buh ka jingkyntu ba un sngewbha ban wan pynphai ïa ka pisa jong kane ka kong ryngkat ki kot ki sla. Te lada um lah ban pynphai ïa kane ka poisa kumta tang hapoh shi taïew ngan ai por ïa u bad ngan leh pat ïa kaba donkam bad ngan buh ha khmat duh ïa ka FIR case. Te tang kane.